Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka BJP, u Bah Sanbor Shullai, u la ong ba kam long satia kaba sngewtynnat ban wanrah ïa kino kino ki jingjia pyrshah ïa ki Khristan kiba la jia shabar jong ka jylla bad ban pynlong issue pat hapoh kane ka jylla Meghalaya. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, Bah Sanbor Shullai u la ong haba don kino kino ki jingjia pyrshah ïa ki Khristan, u dei uwei na pdeng ki MLA jong ka BJP uba ju leit ïasaid haduh ha kamra thiah bad ha khmat jingkhang ïing jong u Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi. Shuh shuh u la ong ba lada ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ki kwah ban lait na ki jingjynjar kumba ki la mad ha ki sorkar kiba la leit noh, ki la dei ban pynjop noh haduh 31 ngut ki MLA ïa ka BJP ha kane ka kynti, bad hangta kin sa ïohi kumno ki san snem nangne shakhmat kin sa long. Hapoh ka jingïalam jong u Narendra Modi ji kum Prime Minister, ka economy ka kiew, ki jait ki jait kiba bun, kumba 71 tylli tam ki scheme la launch, paidbah ka la ïoh jingmyntoi. Bad phin da leit shaduh nongkyndong ruh, sha jaka ba tang ïa ka TV pat ïohi ruh, hynrei ïa ka kyrteng Modi la thied. Bad ka jingkren pyrshah ïa ka BJP kim accept shuh ki paidbah hapoh Meghalaya. Namar ba kaei kaba ki pynshoi kiwei ki party shuwa shuwa election, ki ju kren pyrshah ïa ka BJP. Ki kren tang ha por election. La dep election ba ki kdup lang ba ka BJP ba. Ita. Te ki paidbah ki la dei ban stad noh mynta, dei ban ai lad beit ïa ka BJP. Kumba long kiwei de ki state. Phin peit hapoh Assam, katno ki samla samhoi la ïoh kam sorkar. Namar ba ki stad ban jied ka BJP, kaba don ïa ka bor synshar tylli. Ka development ka tuid, ka um bad ka ngap ka tuid. Ki samla samhoi mynta, ym dei ba ki nud ïa ha kine ki BJP ruling state, ym dei ba ki samla ki leit beh, ki leit wad ïa ka kam. Ka kam ka leit wad ïa ki samla. BJP ka long mynta. Te phin peit hapoh, peit sha Manipur. Peit ka development. Ïoh kam ïoh jam noh da. Phi ong ha kino kino ki kam baroh. Namar ba ki stad ban jied ka BJP. Phin leit shapoh Arunachal. Shaei ka Arunachal mynshuwa kaba dang sahdien ma. Shaei ka Arunachal mynta namar ba ki stad ban jied ka BJP. Ki la ïoh lad ruh ban ïoh, mo u MP jong ki, u Sir Kiren Rijiju la ïoh long Union Minister. Kata ki ka development ki ban stad. Te da phi peit hapoh Tripura ruh BJP. Peit shaei ka Tripura mynshuwa hapoh ka CPI ruling. Mynta la kiew. Ki la sngewthuh ki ai da BJP mynta tang hapoh katto katne snem peit la kiew. Phin peit wat ha Nagaland 98% ki Khristan. Paralok Khristan jong ki 98% hapoh Nagaland. Hynrei ha kane election ba la dep, 12 ngut ki ai ka BJP kum kaba long mynta ka BJP ka ïalam ïa ka sorkar hapoh Assam, hapoh Nagaland. Nagaland mynta u la mad ïa ka roi ka par, ki samla samhoi la ïoh kam sorkar. Kitu ki dei tang ki political propaganda. Ki jingthaw, ki story ba shu thaw pyrshah ïa ka BJP. Hynrei hapoh Meghalaya, state jong ngi, ki paidbah kin sakhi, ki paidbah ka don kita ki jingjia. Mynta ïa shoh shapoh Guwahati, phin wan kynnoh hapoh Shillong. Ngi hangne, ki Khristan duli hangne, ki paralok Khristan jong ngi duli hangne, lada jia kaei kano kano ïa ki, dei ma ngi ki ban wan ban ïada ïa ki. Nga lei kum u BJP phi de, nga khlaiñ bor ma ban ïada. Tang lei ïa nga lei ha jingthiah Modi, ha jingkhang Modi, nga lei ban ïasaid. Phi ïa tieng lei wan baroh hait. Lada phi kwah ïa ka roi ka par, jied ai beit ïa ngi lai, ai tang 31 ngin shna beit ka sorkar, peit san snem ka long kumta. Te lada phi kwah ba phin shu ïa agitate, phin shu ïa khih surok, shong hapoh surok, thiah hapoh surok. Te ka mut lada phi ai da kiwei ki party, phin mad kajuh kajuh. Kajuh kajuh phin ïa mad, phin ym lait. Na kane ka jingeh ka jong ki. Te nga ïa khot ïa wer ïa ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya baroh ha kane ka election. Ïa ñion leit BJP ai lad san snem sa peit ngin leh kumno. Kaei kaba u kular mo ai shuwa ka election. San snem phi jah shano. La jan election phi ai da ki love card, ki we card, ki me card, ki phi card, ki kam thok kam thak shuwa. Te u paidbah u la dep sngewthuh. Ym dei ban ngeit ïa ki kam thok kam thak da ka TMC. Kane kam dei ka Bengal. Phi lah ban thok sha Bengal. Bad hapoh Meghalaya ki paidbah kim dei ban shah thok. Kin ym pdiang kine ki kular thok. Hynrei ba dei constituency jong phi. Hynrei ba long confident ban retain ïa ka seat. Kylli paidbah nga tang confident beit. Ka don threat. Ka kon, ym don threat namar ba nga man ka sngi te nga don ruh paidbah. Te lada u paidbah um jied shuwa ïa nga te u la duh MLA.